Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kakasi Students Union Lingbak Employment Cell but Education Cell. Kali ikendu yu Vice Chancellor ke National Law University Meghalaya. Halor kejing kendrum kendram hakarukom thapkam. Hakejing ikendu yu uni Vice Chancellor kamsham lasiso. Namar kwa ban pensha yunuru. Namar kedan ke Governing Council. Hakabagi dan ki he sorkar ki IAS officer. Bapher ki badai ki dukhat. Bat lingba kejing don jongki kejing thong kam hapo ke university. Lapentep bet shaki. Kebak hamlingo kalong bagi kam balat hangte la thung bet tang ki bahayeng hasam badan hapo ke Governing Council bad ki brio jong Vice Chancellor klem kinu ki advertisement ni jing thong kam ke bakhut kani ka penlong ya seng ban mi no na jing kran namar kam sngo dan jimentoy ban kran namar umshim lala ban jubab ya kinu ki jing kali ki baka seng ke bu akhmat jong u ka seng hakini ki sngi kan salet ya kendo bat ka sarkar namar kumbalatip bakate ke university kadai ke bala beting ka da ka sarkar jila ban pen bet halor kani ke benta baka thungkam thungjam kadi ban khot lem kumta ka seng kan shim laga jong ka sinjam Kakasi Students Union nakalian ka employment cell bat ka education cell menta ka step nilai wan kendu yu Vice Chancellor jongka National Law University Meghalaya halor ki jing kendrum kendram jongka jing thapkam hapo kani ke university ka bomat ka badingkong bi keren kadi halor jong deputy registrar nilai i ke baja hapo nihu haba visi jong nihu ru tung yu deputy registrar klem kinu ki kindon ki an ki babiang hapo NLU ru kata ka juhi ke bangi i ba ya uni u deputy registrar la tung do uni u vice chancellor klem kanu ka lenti ke babnya kila pelat ya ka advertisement hadin bala pelat ya ka advertisement kila shortlist ya sanmut kita ki candidate ki ba la ke bala banwan ha person interview Henry klem penmi ya ka result pan kila kila ai appointment na yo tahu Gurpreet Singh kum utau deputy registrar te halor ke itai benta nakalian kaseng niwan bani kendu vice chancellor menta kasngi bangin yo ya kata kajing pensyai nakalian kaju Henry ke basosi hapor ni laya kwa bani kendu u laya bu appointment du steo Henry shim kwa ban kendu ini wat menta kasngi ni kum ka seng nilawan bani kendu u hapor bani kendu u la khol ya borok faculty members ki noh kai ki badan hapo ka NLU bat la penchongi bat ki bat hantu la batai ba kum vice chancellor jongka National University de hok ba jubab inu ki pat ba jongka Meghalaya ne ki seng bhalang namar ba hapo ka NLU ka don kata ka Governing Council ka Executive Council hapo ka Governing Council don kita ki IAS officers ki jongka jela ki bade ki members hapo kata bat utung ya kini ki post boro de habdin bala consult kini ki members ki IAS members ki bade hapo jongka jela ndi ka ka bengi iba ka hatu tang kata Governing Council kala biang se ban appoint inu ka hatu ka si kata transparency bangi ni dawan nakapor sa kapor kamsim don kum ta transparency kimsim penmi ya ka result ban ni labru ki don ki khun ki para jengki ni ki IAS officers ki badon ki bayo kam hapo kan ka NLU claim kono jing pelat advertisement but claim ka kono jing penmi result kini ki bala kata mat yong ya ka jelahi baro ko we nomor ba gibun ki samla ki bala tubet bat ki bala la ban bat ya kan kam hindi ki mio ya kala kalenti nende de nam takum kini ki daw ba ki uni vice chancellor ule don bor nomor don ki ba lam kemadi bat don ko beten bat support la buntung kam butu kumni bat undi tang kita don ru nam taki post assistant bat associate professors kita ru ki penmi advertisement kampelat ya kanu result kila show appoint kum tu ya ki permanent contractual nah kairu kila show appoint kum tu klaim kanu ka examination ne ka recruitment ka babyang hadu ba suab ngi wancini ru nakaliang kaseng ila file ki RTI nakaliang ju vice chancellor maham PIU ruba umbit ban aya ka reply ya ka RTI but upindili ya ka RTI hadu kendai pusaus ni ya ka RTI di ban yo hapo lai pusni hadin bagi la appeal terus si appeal insa yo ya ka jubab hadin kendai pusaus ni re hapo yo ya ka reply ru shim la jubab kita usi ong bi kadon ka privacy concern but umla ban jubab ya ka RTI tekani ke nakaliang kaseng ngim la ban
ni mla ban pet ikum kini jingja hapok university hapok kan university bodan hapok ajela jungi ni iba man ki university ki bawan ni man ki bagi tung kini ki professor nabar ki lemon bet kat baki sungu bet bandai klaim da bu ya ka an kondon kadon ka ak ki statue through kim pelat hapok ka website ka jungi ki nomor baki ting la da ki laj ka statue ki boro ni la ban wo dong wo nya hapo anili ko imta maximum hi ki bade ki faculty members ki dei ki breu jongnu bala chu thung buri dauni vice chancellor ne ki breu ki jung na kalyang kaseng ni wan ni banyak keren hende kajing keren ka jung u kolong ka batomen nomor ong ba don hok la ban ai ji penchai singi ni run sungo mentoy bingin keren bot u ni bot ula keno hadu kata ba ikini ki appointment boro community kan dari law university Chief Justice jong Meghalaya banum borom ru udai chancellor jong kanika university but ong ru ba kini ki appointment i boro layo jingbet na ban le hadu kata ukunno henry i kata ka i boro ka dijek tang ka jing tap myo jong vice chancellor namar ba haba ya kanu appointment de banyak tik kat kum ker ru mla banyak lat ya advertisement ka permanent post open kelas contractual post nang tak ada wi bengi stu bali buku bali akuni nomor ba do follow ya reservation policy ki kasi ki jungi kini okam hani henry da ka ba ai contractual pot ula buntung ki por jozu na bar jela banwan penhikai ni bar kata hi ki ba ki ini yo i babun ki professor hani udon tawi professor li bot la don hak po ka campus ru udon bi bar penhikai online bed nang ta yo ya katulok yo tulok kita ki professor ki don hani te gai ka advertisement jung kamshim don ikum kata wala de la keren ru shim la aban ai jubab te nakaliang itu baseng akin lihat sini in sekundu ya law minister borong gi banginya pencai halor ni benta lada nakaliang ka sarkar kamla ban tingi kum kaseng hab shim la ka jong senjam namar bakani ka state university ka hab po ka jing pejong state wat ki hadu ka jing CUE boro kaya ni baka state haka jaka bikin facility lebih kinyarap ya ka iki try muluk try jela hende kani pat kalong no kum kata ka private university nam taka tu kan ningut ki brio but kumuni vice chancellor ban thung ya katu kan ki brio ki jong u ka hadu ji ni sapet kita ki mat bangla ban pha jung thoru chu hende kat kum jing stu jungi ya kini ki recruitment hi appointing authority debit register meneru kala don ka jing keno ba na ipio ikini ki jing tep i boro ukno ya karja ya te registrar badi khasi nomor mistu bahadin bagajing keren bu ba udon jingwit bat ki mon ki bri ki batre ki badi ki khasi hani nomor bakim yesha ya ka jingle ka jung u kim yesha ya ka jingle don bor ka jung u kim yesha ya ka appointment ke balong bian ka tung takada u ong ba ho information na ta registrar ngimshim don kanu ka jingtep ke bengi ke kena ka website ngi ba kadon ka advertisement ngi ba ka kamshimnon ka result henry ki brio pat la shutung ka jingjasi hapo ka neliu kalong ka bashirkhe haru kata bat hakini kisni hi insa sei madan borok kini boro pus ki bon ki balat mo nam nadu arja arsaw kila pelaj advertisement nam tahu deputy registrar ka di permanent post kila pun kala no contractual nomor bakim ko aban lesikin ko aban ai kasi di ko aban ai yo tahu bar jela nam taki associate professors but ki assistant professors ru ki lat kumbak kendai ki post south rin ta associate but santrin taki assistant professors but kidan ru kiwi kum kita ki research kalau ki JRF but kiwi ru ki balan henry injumi kanu ka recruitment ka babyang should have been na po no to pil namar ba niat kat kum ki kinduan shabring poi shapo ka state information commission niat pai appeal chuani dengan yo ka juba limbak appeal tingi salit po ka state information commission ono tai bita but kani ka RTI kamdi tang ya kaseng ini kibun kiri pat ba ki bala file ki RTI ki ba mio ka juba kibun ki artikel su ki bala mi ki kubor ki ba pher ki ba kan persya ya kani ka university ba wala ka di ka law university ru hendre kam stu ya kata ka jingkong san jong ka RTI ka buri ki RTI but ka ai ka jubab kabam ya hap setia
Kumupiong ya kata banjur bangiri ko man tip ya kata ka website yang buat hapo ka governing council kidon ki IS officers papia ko udon commissioner and secretary udon jongko law department udon chief secretary jongko law department kila ki kat kum ji setuju kila approve ya kata ka statute de balik kata ka statute kam power ka website kat kum ong vice chancellor bangang adon ka board kat kum ka statute bangan tung yenu tak kamut kum ta ula mun tung bi yenu klaim kanu ka scrutiny ka bobiang te kata kalong ka ke bamla ban piang na kaliang jong ka seng bat ka batung kum ni ka pisa ka lujun ka pisa jong putba pisa jong stit ka mut ba tang ba ula don bor kum ta ula bun chupulut bi ka pisa jong patba ha ka ni ka po ka university klaim ka jing mentoy jong try jela ki badan mentoy lanu pingun di ngin saya kendu kini kita yum sa bu appointment ban nomor kani ka kam kalong ka kam kerki baring ihi kat banginang sengap pinang bun kijing jersi hani apo ngi kat ba ploy ban kendu i madam ampri di sini